Wadla empat la ban pentrai kumbala bu por ban pendap hapo shipa ubnai haka sngi kabala bu yo mau nong rem haka khatlai tare ukala lingkot araja arpulai naga benta ban kinti ukardan ya kan nong kenjang sub center shaka PHC menta lala ban yo i baki kam kilas dang ban ya chakman. Labu shipa ubnai ban pendap ya ka jingtai bat yo mau nong rem labu do ba Macmillan Bersat ubariu MLA jong kanong stony haka tukapor baru bolong ru chairman barem ka Meghalaya State Law Commission haka jinglut ka balamang kandai pon nyo praklur tengka. Naka jingya chakmat kanika kam ka jing ang not jong ki pat ba ka than nong kenjang bat kish nong ka than lai ling do menta kalawan long ka jing shisha hadien balas dang no ya ka jingtai ya ka Primary Health Center. Kipat ba jong ka than lai ling do kila penpau ka jing sngongu ka bakraw ya ka sarkar bat kham tam e yo MLA barem uba Macmillan Bersat ubala Tracy Tom ban pen urlong ya ka jing ang not ka bala slam jong kipat ba kinong song snong ki khmilenti ba anda lala ban pendam kanong kenjang PHC kan long ka jing mentoy na ka benta kipat ba kham tam gi badok basok bat ki baduna ka yo ka kot ta ngi na benta jongi kilong kemi jong ka ne ka than area jong kene ka subsentar bat mentang ila yo ban penkiu sha ka PSC te ngi kum ka dong shene ka no ngi song komen ba kala urlong ka jing thrang jong ngi kum ka dong shene ba khamtam na banta jong ngi kilong kemi ki ba pang bat ki ba lek kha khulum nama ladang ngi lek chadu sha civil hospital no ston ka jingai ka shimpor pat lada la don hangi pat ngi la long khamjan Mar bro shikata ngi hakini kidong jongi ngi dangduna pha ya kabang ngi lekha sha ki hospital te ndre ngi kermen skam ba nang ni shakmat ngi ngi skam ba ngin saya lekha no sha po hospital bat na kermen ro ya ka sarkar bakan penbiang na kamta ki jing don kam ki staff bat ki dawai nang ya kabang ngi na kini kidong bat ki thanyim don kam shu ban le sha ka civil hospital tengin yo no na kanika PHC ke jongi dengan ada nak senang jai tu. Kandi ke jingwan jong ka PHC sa nong kencang. Kadai ke jing kerku dai tang nak benta ki senang nong kencang. Kadai ke jing kerku nak benta ka dong ka than jongi. Pangilayo ya kani ka PHC. Pat ngilayo ban lum ya ki kisah kandiat konsert nak benta ban nginlet sibel. Kalau Arab sibun yang ini nak benta ban nginlet no hajan. Teka pisang ngila yo ruban tengkai bat kumcuk ya kapor tekane kadai ka mati jong i MLA ba barim jongi ba naduk ka jeng long MLA jong i ngila yo ban wantung ya umang rem ban menta kala long sisa ka la urlong sisa ka nikah kam tengi ai kublai na ka menta MLA barim jongi iba amak milan persat nyemla ban len ya kata nomor dai ha ka jeng long MLA jong i ba ngila yo ban wan bu ya umanong rem ha po jong kan nega seno kajing yo ya kene ka Primary Health Center kadai ru kajing job ka bakraw ya ka tanat ka koit ka khia jong ka West Khasi Hills District ka bapenjan bat pensuk ya kilat jing sumar sakipat ba jong ka than lailing do bat kisnong ki ba marjan ha ka bede kene ka CHC balawan ra angni aga jing sya kala kamslam mola mudur bat o sandur ya kene kan ndrai tang mentak senam hika kumne kalawan tang menen hubunai sembar lah kadang makla kan sembar tu kelas sedang ya kan ban wan tre pat kilawan ro ya kaban pan permission nangi kum ka sidong ni kedong tenga kumurong ba jo ni kedong as dokumen pat ada dokumen hadu kata-kata nomor ba kajingwan ra ya kan ni ka siat ni kalong kajing mentoy ka bakraw yang ikum ki kun sinong tau jong ne ka than jong ne ka tong lai lendo bro ko we ha jaka bangin hap her sya no stoin long na kajing don ka ne hang ne hajan ka long ba ngilala kan kloi ban le i ta ki bi dai bar ha we ndo pang kajing stom kam tam ha ki riu kan thai ki badon tu ki ba don pedang ki jarmet ki bi khulung ki to teng tu mu thaba ka jingai ka lenti kemud batang teng kemud kila yo no halenti ndrei kala jingdon jo kene ne kalong ba lapan pau ke jingkemen ke bakrau yang itu kata tung tang yu ne ke por ba kane ke jing tre hang ne kalong ka ba kinong tre hang ne kum ki kontak traktor pesim ne ya kine ki khandai spotli ki
Nadu kuartar ndu ka ni ka ceka ban kin bu ban pentia ya ki breu kala ya sasai bat haga jing trai ke jongki haga jing pai ke jonga hi kolong ba lagu mong mong ke ke trai menta kamut 20% kala dep te nga haga jing pai jonga hi kamut ba bagi ngi no trai ki long bestet ndu kata kata te ke jing yo i jonga kamut tang buna di sembarang imat ba kilala pendep ke nikah jing trai bro khoi te ngam don ni tang tai kat kung pujing tip jonga nang ni kolong ba ki ba yo jing toy ya kene ka siat siang ni ka jing toy kolong es no kenjang hi bro koi nata ka nong luai nata ka mo thung per ka jai do ka nong klong ka mus ka mos kun nata bat kene ka than marsan ki penden mo ba ki ka penen supo ka berki terus ni bat kerak maja Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya